Na ka liang jong nga kum organizing secretary jong ka party hangne hapoh Rambrai Jyrngam, nga shu kwah ban pynsngew katto katne ki bynta hashwa ba kine ki riew rangbah jong ka party kin ïoh ban ai jingkren. Te na ka liang ka jong ngi ka party VPP hapoh Rambrai Jyrngam constituency, ryngkat ka team kaba ngi la ïatrei naduh kaba sdang bad ha kane ka election MP kaba la dep bad haduh mynta, ki la don katto katne ki bynta kiba kum ka party ym dei tang ba ngi ïaid sha ki shnong ki thaw ban pynsngewthuh haba ïadei bad kam election, hynrei ngi la ïoh ruh ïa ka ban leit mih bad ban leit ïakynduh ban ïakren ïa kiba bun ki kam kiba dei hapoh constituency ha ki department sorkar kiba pher bapher. Te khyndiat ngan shu pynsngew ha kane ka por ba na ka liang ka jong ngi dang ha kine ki khyndiat taïew ngi la ïoh ban leit ïakynduh ïa u DC hangtai hapoh Nongstoiñ na ka bynta ki artylli ki kam kiba dei hapoh ka Rambrai Jyrngam constituency. Kata ka dei na ka bynta ka jingsahteng jong kane ka National Highway napoh Nongstoiñ shaduh sha Kyrshai Shregaon. Te haba ïadei bad kane ka bynta na ka liang une u khlieh ba dei peit ïa ka district, u khlem kren ei ei hynrei u shu ong un sa ai ïa ngi da ka jingthoh ha kaba ïadei bad kane ban batai bniah ïa ka jinglong jingman jong kane. Te hynrei katkum ka jingïoh jingtip ka jong ngi na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong, nangta ki seng kiba pher bapher kiba la ïoh ban ïakren ban pynsngew ïa ngi, ki ïathuh ba ïa kane ka jingtrei kaba ngi ïohi ïa ka phase 1 la jan ban dep, ka sah sangti hapoh Jansohmynthar kaba dang sahteng haduh mynta. Te na ka liang ka jong ngi haba ngi ïoh ban kylli ban pyrthaw bniah ïa kane, kaba mut ba ïa ka phase 2 haduh mynta ym pat ïoh ïa ka ban siew tang ïa ka land compensation, nangta ki, lehse wat ïa ki jingdonkam ki ban pynkhreh na ka bynta kane ka surok ym pat leh ei ei haduh mynta. Te ka dei kane kaba pynsah ha ka dum ka lyngngoh ïa kiba bun ki nongshong shnong jong katu ka thaiñ, khamtam kiba im ha ka rep ka riang. Namar haduh mynta katkum ka jingsngewthuh la bun kiba la sangeh ban rep ïa katu ka jaka ba dei ïaid katu ka surok. Hynrei ka sorkar haduh mynta ka pynsangeh ïa kane ka jingtrei kam ïaid shait shait. Te ban rep ruh kim nud shuh ban rep ïoh ba kin sa shu sep ei ki jingthung jingtep. Te kine ki dei ki jingeh kiba lehse ki nongïalam jong ka party khamtam u MP ba don burom jong ngi un pynsngew ïa kane ha u Union Minister Nitin Gadkari, uba dei Union Minister ba peit ïa ka tnat jong ki surok. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong u MP jong ngi un ïoh ban pynkren lem ïa kane ka bynta, khnang ba ka jingpyntrei kan kloi, kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei, bad kumjuh wat ïa ka jylla bad ka West Khasi Hills District baroh kawei. Te ha kaba ïadei bad ki block, kine ki artylli ki block kiba la plie da u Chief Minister naduh u snem 2022, ha u bnai November ngi ïoh ban plie ne hapoh Rambrai, bad kawei ka dei hapoh Nonglang, ka Rimuliang block. Te kine ki block haduh mynta, lehse ngi ki paidbah baroh ngi tip, kiba ïadonkam ha ki block office ki tip kham bha ba kine ki block haduh mynta kim pat treikam pura. Dang tang katto katne ki bynta kiba ngi dang ïoh ban treikam ha kine ki block. Hynrei kiba bun ki kam kiba khia mynta ki dang sahkut hapoh block Nongstoiñ bad Mawshynrut. Te kaei ka jingeh na ka liang ka jong ki paidbah ka long ba kum kito ki shnong kiba la khniat noh na Mawthadraishan, ki bun phew tylli ki shnong la khniat noh shapoh Nongstoiñ block, bad katto katne ki shnong kiba mynshuwa ki hap hapoh Mawshynrut block. Te kine ki la buh jingeh ïa ki paidbah namar ka jingkhapngiah wat ka office jaka trei Nongstoiñ kaba la bun paid lypa, bun shnong lypa, mynta dang hap ban pynthyngen shuh shuh sha kine. Ki don shibun ki jinglyngkot ha ki jingtreikam, lehse bad ka buh jingeh ruh ïa ki paidbah namar kiba bun ki nongshong shnong kum na poh Kyrshai ban wan sha block Nongstoiñ ki hap ban submit shi sngi ar sngi ban pyndep ïa ki kam. Hynrei lada nang pynkhapngiah shuh kan nang pynshitom arshah ïa ki. Te kine ki long ki jingeh kiba ngi haduh mynta ngim pat ïohi dak ïohi shin ei ei ïa kine ki block lano yn, wat tang ïa ka building lane kata ka office jaka treikam ruh ngim pat tip kumno ka la ïaid, kumno ka la long haduh mynta. Te to ïa kane ngin ïeh, ynda ngi la ïoh ïa ka jubab na u DC ngin sa pynshai shuh ha phi ki paidbah bad ngin sa ïaleh hi ban dawa na ka sorkar ba kan pynkloi ïa kane ka kam khnang ba kan ym pynduhnong ïa ki paidbah. Te kaba ar ka long ha kaba ïadei bad ki artylli ki police outpost kaba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u SP jong ka West Khasi Hills. Te katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi haba ngi ïakynduh bad une u Superintendent of Police ka long ba ki dang don shibun ki jingduna ki jingdkoh ha kaba ïadei bad kine ki artylli ki outpost. Khamtam ka border outpost kaba don ha Umwali, haduh mynta ki pynlong ka ktem lane ka jaka sah, ka jaka treikam ka jong kine ki police ha ka skul, kaba la pynthut shikatdei ïa ki khynnah skul jong katu ka skul. Te ka police outpost ha Langpih ruh ka dei kawei na ki outpost kiba donkam bha ïa ka constituency Rambrai, namar ka don ha ka jaka kaba ju mih man ka por ki jingïakajia. Te hynrei katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi ka dei ka jingbym kheiñ snep, ka jingleh minah ka jong ka sorkar bad ka department, lehse ngi lah ban ong ba kam shim khia ban pynbit pynbiang ïa kine ki jingdonkam ha katei ka outpost. Te na ka liang ka jong ngi, kum ka party na constituency ngin sa nang ïai bud dien bad ngin nang ïai trei haduh ba kiei kiei baroh kiba ngi kum u paidbah ngi ju ud bad ngi ju ïaksaid ngin ïoh lem ïa ka hok kumba ïoh kiwei. Te kaba khadduh ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong ki surok hapoh ka constituency baroh kawei. Na ka liang ka jong ngi ngi la ïoh ban ïakynduh bad u executive engineer hapoh Nongstoiñ. Te ngi sngewthuh shai hangne ruh ba ka don shibun ki jingdkoh ha ka jingtreikam, la ka long ha ki nongmihkhmat bad ha ka department kaba peit ïa ka surok hapoh ka jylla hi baroh kawei. Balei nga ong kumta, namar ha ka jingïakynduh ka jong ngi haduh mynta, katkum ka jingïathuh na ki nongshong shnong kiba pyntip sha ngi, kaba ngi lum jingtip ha kaba ïadei bad ki surok, ki lynti, ki synskin kiba pynïasnoh na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ki la ïathuh ïa ngi ba ki la don ki jingleit ïakynduh ïa ki nongmihkhmat. Nangta la don bun ki proposal ba ki la buh. Te da kaba burom ïa u MLA jong ka Rambrai constituency uba mynta, nga khlem tip ïa kiba la dep kaei kaba ki la leh, hynrei une u MLA uba mynta, nga ïoh na kiba bun ki rangbah kiba la phah ïa nga lyngba ka WhatsApp ïa ka list jong ki surok kiba u la leit ban buh hangtei ha u chief engineer. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba katkum ka jingbatai na u executive engineer hapoh Nongstoiñ, u ong ba haduh mynta kam don kano kano kaba ïoh ka kaiphod lane ka record kaba ki don hapoh ka division. Te ka jingbuh ïa kine ki surok ka la slem bha, hynrei haduh mynta kam pat don kano kano ka jingbthah na ka liang chief engineer ban leh ïa kaba donkam na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa ki report na ka bynta kine ki surok kiba bun hapoh constituency. Te na ka liang ka jong u executive engineer u la bthah ruh ïa ngi ba ngin leit ban mih bad u chief engineer, ba ngin ïakren bad u, ba ngin pyni ïa u ïa kita ki surok baroh khoit kiba ngi la ïoh ban list. Te bad na ka liang jong u engineer na Nongstoiñ ruh u ong ba un sa tuklar lem ïa kane ka bynta, khnang ba ka Rambrai constituency jong ngi kan ïoh lem ïa ki hok kumba ïoh ha kiwei ki constituency, namar ka dei ka constituency kaba dang sah shrah shisha katkum ka jinglap hi ka jong ngi ki nongïalam jong ka party haba ngi ïaid kylleng sawdong ban rung ïa kane ka constituency. Te ngin ïatreilang bad phi paidbah, ai ka kti kamon kti kadiang ka jong phi ïa ngi ba ngin nang ïaid shaphrang ïa kine kiei kiei baroh khoit. Te kaba khadduh nga shu kwah ban pynsngew hangne ba ka Rambrai constituency ka jong ngi ka don ka jingïatyngkhuh ka kam khappud lane border bad ka jylla Assam. Te ha kine ki khappud baroh khoit haba ngi ïaid naba sdang haba kut ngi shem shibun ki jingduna. Haba ngi phai sha ka sorkar Assam ki surok ki la pynbiang baroh ïa ki nongshong shnong ki jong ka, hynrei haba ngi phai sha ki nongshong shnong ki jong ngi kiba ngat ha jylla Meghalaya tang ka light ruh ym don, tang ka um ruh ym don, ka surok leh na ïakren. Te kine ki long kiei kiei kiba ka sorkar naduh ki por kiba mynshuwa haduh kaba mynta ruh ki la ïehnoh khunswet palat ïa ngi, la leh minot. Te kum u paidbah ngam nang ban ong ei, hynrei nga shu ong ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ai jingsneng, ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïasnoh kti lang ba ai mynsiem ïa ngi ki samla, ngin nang ïaid shaphrang ban trei shitom na ka bynta ka dong ka thaiñ bad na ka bynta ka jingbha lang ka jong ngi baroh. Te tang kine ki ktien na ka bynta kane ka bynta. Te ha kane ka por.